baro mentaka sngi dan hangne ka ahor 4x4 balapan ya ka adventure senior trip off-roaders but kinang ship benta hakne ka lempung kilong napo north east but kumjuro nabar ka jala but aling inya snap hakne ka port kani ka sngi ka menta khat khandai tarik ka deka sngi sedang jong kani ki event namar ka sedang menta khat khandai arpho bat kan ku ka arpoi tarik te nidon ki participants ki bawan nakaleng-kaleng jong ka Meghalaya bat kidon napo Sikkim ru kidon napo Assam ru ki bawan ya competition hakani ka event ka jongi te ka event ta kalong ka basong shit bah ka ngi ha menta ka sngi khat khandai tarik ngindon nang ka we ka track kata ka bangi khat ka night track. Menta ki bala wan register menta kat hadu menta ki bala de ban register bak kendang don ki bandang wan ru bala de register menta la don hadu saupo tiliki participant saupongut bat ki bandang poi ru ki bala de contact on the way kidang don te ngi expect bakin poi more than 50. Mentau senam kumbang ong baka kham namar balai ba ngilak kham ki obstacle ke bangi ai haki nong elak kai bakin haban na ya lengba gitu ki obstacle ki long ki bakham compare bani ki senam ki baladap ki don ki wa ki kti ki don ki bahap ki mau lum ding kunta ngari ba demian amdor presiden jangan ka ahor te mentang ila ayak syahmat yang ka jilek ka jangan ka 5th ahor challenge te fifini mentaru la i bakali ila abon te ngila abon ki bala register ru bat kindang wan ru dengan fai hadu banda dap sibet bar register baro ngila ban cross kan repo ngut kinong lek kai te sasi sen pat ngaya wer biang yang kamtam kinong pekai nomor kane ketika sport ka games ka ba compare te ka ba internet ru mereka kumbalong football kumbalong cricket kanir pihak benang bah kumno ban yakun yang ni obstacle kumno ban ya gitu ki jaka ki bae ki balong ha po wa ki balong ha ki balong ha po kte te kan long ka jing pekai ka tanat bah te sa shi sen ngai wer kham tam ba kini wan la shai ba la shi singi nomor la shai kan dei bro shi singi la shi singi te ngin persyang ban pun kot no ha po ka arje te ngai wer baro di kham tam kinong pekai nomor kinong lek kai ki la abon ki lawan tengah wer sa kinong pekai ba baro kini wan sini sport kar sati pak hani hajan tham ba po ri boy penyawan pekai ya kini ka jungi lek kai 4x4 participants kin khambon hi hapo ka stock pa ka semi nomor ba ka modified kendiat ka kali ka long ka ba ka jing penkre ka kali ka long ka ba kham kendiat ki ba kamni kamda ginum nang man penkre ka kali modified kana ya ka semi hilaban sependak ka ter he hilaban su
kumnomno sebut nak ke engine ke bakam klan. Teki stok te kemauan napok company kumtahi te kan ngatrai ngan ke kerban bakin kambun stok. Maka stop himdan kam le kemami napok showroom pilak menon lek kai ni. Tambah kadi bendan 4x4. Bendan 4x4 te pensurung tanga pensurung hapok katrak pilak sakot. Teki stok mang naru kadi bendan 4x4. Kemak kadi bendan 4 wheel.